ki para bangit biit baro sajisin ngayang hangni ya kaban piang sungubhai pi baro ki para bangit ki baju yesno bat ki baju yesim benta bat ngi hakani ka online worship service bat kumju ru lingba ka local channel nga aingu yo blay bo blay ulay alam ngi lingba jongani ka tayo baro shtayo bat kumne pat ngila ya kaban ya so lang ha kaban ya syakri lang yo blay lingba jongani ka por ban namar kata nga khot ye pi we ki para bangit bi bat ki lok ki baju yesno ktilang ringkat bat ngi ban ya shim benta bat ngi lingba jong kani ka jing syakri ali ngin ya syakri lang yo blay da ka jinget ka baskem bau blay un yalam bat un penmat hangi ya ka jing don rengkat ka jong u bat ali ngin ya rung syakni ka jing syakri da ka jinget ka bau blay un isnai ya ka ban kren yangi lingba jong kani ka por bat ngakot namar kata yangi lang iwe pi we ngin pli ki dok not ki ben sim ki jongi habangi lej ha kapan jong blay ya ka ban airu ha u ya ka jing syakri kabalong kabaptiang hun hakmat jong u ti shwa bangi ngin ya chakmat to ngin ya pendam lang ha ka jing dwai ublay ukpa jingi bahab neng sajisin ko try ngi wan mandam ki slag jat ki bakut ki bakentang ki jong me ngi aingu namar ba meladon ringkat bat ba melayalam ya ka jing im ka jongi bat kumni ha ka ni ka por ha ka bangi yo ya ka ban syakri me ablay ngi dwai ya ka jing yalam bat ya ka jing don ringkat ka jome ringkat bat ngi ha ka ni ka por ki jing syakri baro ka bangi ngin pendep try ngi dwai ya ka ba men isnai man kerku ya kinong ya shimenta baro bat men pendon kam ya ki na ka benta ka burom ka jome bat na ka benta ban long ka jing bsa ya ki khun ki banget baro ki basak skor ya ka jing hikai ni ka tin ka jome try ngi IT namar kata ya ka ni ka jing syakri bat i benta baro ki bangin pendep hakik sangti ki badan bor ka jome tos ngawingi bat tu map ngi na baki ngi pan bingi dem ha ka kateng ka jong try bu nong penim jing yu Jesus Christ amen ki para banget bi baro ngin betang ya ka jing syakri ka jongi ha ka ni ka por da ka bangin saya shim bentalang ha ka jing ruai ka ba arspa lai pukundai bat hadin jong ka ni ka jing ruai ngan sakerpat ya i Mrs. Janet Sealing do in saya lamingi ha ka bapuli bat duai bat ngan ong lupa bahadin jong ka jing pulis dang bat duai ngan sakot ye we na ki kun samlan jong ka balang i aki Sealing do in sa ai hangi ya ka jing ruai ka ba kerpang bat ha ka ni kesngi para bangit bi ngin sayo ru ya ka jing gren nagaktin ka jong ublay ni pastor bi jong i Reverend PG Kongsdir ki para bangit bi baro ngin yasno ktilang banyarwai ya ka jing ruai ka ba arspa lai pu khandai arspa lai pu khandai ali phi kun ublay da jing kemen tung in ruai ban pin sawa jing ublay saudong ka khet utrai ngin nang ya cha seyon itenat jong utrai ngin nang ya cha te cha seyon cha nong ba khut jong utrai Jing men dong in rai ban ben sawa jing idu play ban ben sawa jing idu play sao dong ka kedu try sao dong ka kedu try ngin nang ya just
sha se yo cha nong ba ba ko chong u trai jing right yang on yai sa kat ba sha prang nang ya ngin nang ya cha kari u trai ngin nang ya cha kari u trai ri ba thiang bom chu blood ri ba thiang bom chu blood ngin nang ya cha se yon i ten na jong u try ngin nang ya cha te sha se yo cha nong ba ba khu jong u try Shua banginya phai lang so bleh ka jing duai tonginya sa skor ka tu ka ne ki khot na ka tier ka bakhot ka jong bleh ka bangila ban shem na ka gospel ka jong yones klenong ka bakhat lai khot lai phwei hado lai phusan kom joru na ka lenong ka bakhat san ka khot iwe hado khan hinyo kom joru na sithi jong benengkong jong Paul se Timothy klenong ka ba ar ka khot iwe hado saw ki tien ki ba ong kom ni namar kata ondaw la le no jisu wong minta la pendan buram ya ukon ubreu bat la pendan buram ya ublei ha u lada la pendan buram ya ublei ha u ublei ru un pendan buram ya u halade bat un pendan buram ya u kumne ru ko ki khon heb sibet arbet ngadang dan lembat phi penyawat yanga kombang ala ong ru ha kita ki jiu kom tang ong menta ha phi ba syakabangangan salet mga phemla banwan banyawan ka hukum bathamai nga ai ha phi ba phinya et paralok hi kombang ala et ya phi ba phiru phinya et paralok hi da kane kinyo tip baro ba philong kisenran jonga lada phidon ka jing ye et paralok hi mga ngalong diang so wanyo ba shisha baruk pa jonga ulong nong sumar briso katenat baro kabahanga kabam seiso ungor no bar katengat tenat baro kabas seiso uklat no yaka bar kanyo seiso khambun phi menta phi long gi bakhoj da kata ka tien ya kabangal kran hapi to ya ine hanga bat manga hapi komba tenat kamla ban seiso naladehi lemda kaya ine hau deng so wan kom ta ma phiru lemda phiyai ne hanga manga ngalong dieng so wan ma phi kitnat utaw bayai ne hanga bat manga hu utaw sei so shibun naba khlem manga phemla le ai ru em ladaw no ru yai ne hanga laju bret no ya ushabar kom katnat kabayap stai no te ki alom ye ki bat ki bret had ding bat la thang ye ki nada phiyai ne hanga bat ki tien jonga ki ai ne ha phi ya ka ek ai ru ba phi mon phin pan te kan long ya phi ha kan ni lapendan buram ya ukpa jonga ba phi sei so shibun komta phen long kisenran jonga komba ukpa u ye janga komta ngaru nga ye ya phi to phinyai ne hakta ka jing ye ka jonga lara phin sumare ki hukum ka jonga phinyo ye ne hakta ka jing ye jonga komba nga ken ngala sumare ki hukum uta ukpa jonga ban nga ye ne ha ka jing ye jongu ngala kren ya kine ki e ru hapi ba ka jingmen jonga kanyo long hapi bat ba ka jingmen jong phi kan long ka badap kane ka long ka hukum jonga ba phinya ye paralok hi komba ngala ye ya phi dan ubau dan ka jing e ka ba kham khrau ya kane ba weu it no ya ka jing em na ka banta ulok kilok jong u ma phi long kilok jonga lara phi le kat ki ba ngala hukum manga ya phi ngam khot shu ki shakri ya phi na ba shakri tip ya ka ai ba le okon rat jong u nrei ngala khot kilok ya phi na mar ya ki ai baro ki ba ngayo layo sngow na okpa jonga ngala pentep hapi phi phem shim la jet yanga hanre nga ngala jet ya phi bat ngala thong ya phi ba phinyo yai let bat sei so bat bau so jong phi unyo yai ne ba ki ai ru ba phen pan na to okpa ka karteng jonga on ai hapi ya ki ne ki ai ru ngala hukum ya phi ba phin ye paralok hi
tiang akan tu nungkong namar kata ban pelong ki jing kerpat ki jing duai ki jing esat ki jing aingo na ka bentai ki breu baro na ka bentai ki em bat ki bakrau batri baro bangi nyo em ki jing em ka basuk bat bajar jar ha ka jing reu belai bat jing shida baro kania kalong ka babha bat ka bab diang hon hakmat ublei nong pen em jangi uba mon ba ki breu baro ki nyo alaj em bat bakin poi sa ka jing tep ya ka jing shisha aingo yo blei bangila yo ban sha skor kini ka tien ka khot ki jong u tong nya phai lang so ble ka jing duai ko ble ko pa jing I ba neng kom ne pat sa sisen ngi ai ngo eme atrai ka ne ko por bamela penyo singi sa sisen pat ka ne ka lat ka bangi nyo ban sakri ban penan burom ya me ko trai ha ka ne ka por ngai ngo eme atrai ka bangi nang yo ka ne ka lat ban sakri ban penan burom ya me ado ka ne ka khlimat ko trai bangi ai ngo ya ka jing dar kat ka jang me ro ban ngi iwe ko trai hado ka ne ka khlimat ban ngi long kom ne ka mangi long de da ka jing e ba ka jing sne ba ka bar ka jing ai ka jang me ko trai ngai ngo eme atrai hado ka ne ka khlimat ngi nang yo ka lat ban khot karpa de ka kerteng ka ba khot ka jang me ngi dua ne ka por ko trai ba jing dar kat ka jang me kan long sisa kata ka eke ka ban yo jing matoy bat ka jing pensat bor ngi iwe ki ba sa skor ki ba ngap ya ne ka tien ka ba khot ki jang me ngai ngo eme trai ba ka jing dar kat ka jang me ki por baro hado ka ne ka khlemar ki jing let ki jing wan ki kam ki jam ki jong ko trai ki ba mila sumar su khere ngi ko trai hakal ti ya ka jong ka ba malang sngi me pendapan biang ki jing dan kam ki jong me pendapan biang ki e baro ki ba ngi dan kam ka jing em ka jong ngi ai ngo eme trai ba mila pelaj ngi ru na ki jing mai ki jing men sao na ki nong shon ki rus neo baro ngi ai ngo ko trai kham tam ya ka bangi nang yo kalat ban sha skor ban yo sngo we ka tien ka ba khot ki jong me nga duai nga ai ngo ro ko trai ka ne ka sngi ka balong ka sngi karpang jong ka NAICC ko trai ka ba baro ka ne ka not is ngi ya bo ya ka jing duai khma jong me ki jing karpat ki jing duai khma jong me trai ji so ai ngo ko trai ba mela dan kat bat ka NAICC hado ka ne ka por ko trai bat ki staff ki members baro ki badan ha ka ne ka NAICC ki la long ki bayat liber ki bayat trailang ya ka kam ka jong me ngi ai ngo ka jing petelon ka jong me ka kam lang ba jong ki ko trai ngi ai ngo ka jing ran kat ka jong me hado ka ne ka khlemat bat ki ko trai ban nga duai me trai ji su to isnei ya ka ban ai bor ko trai ya ki nong trai bat baro ki members ki staff baro ki badan ha ka ne ka NAICC ko trai ai ki stan ka jing shampang ye ki ko trai kom no ba ki nang ela ban petelon ne ka kam ka jong me ha ka ne ka re India ka jong ko trai but ai bor ki ko trai ka jing start ka jing shampang ka ba ki nuat na me ko trai ba ki nom le ke ka jing start breu re ki nuat ka khmat ka jong me ko trai kin pa ne ka jing start na me ko trai kom no ban petelon ne ka kam ka jong me na do ki baret ha do ki ba he ko trai but kom jo ko trai to isne ka banai kir khoi ki mission field jong ka NAICC ki badan ha ki penta ba pher ki college ki university baro ki badan ko trai jisu ba ki missionary ki badan ba ha ki jaka ki ba pher trai jisu ai ngo ye me ha do ka ne ka khmat manginang yo ka ne ka la de ka banyo bo karpang ki jing duai leng ba ka NAICC trai jisu ha duai ro ha me na ka benta ka balang ko trai ki nong sharai jong ka balang baro ko trai ki badan ha ka ne ka balang ka jongi kom jo ko trai ye ki nong sarai jong ki balang ki ba pher ko trai to isne ye ka ban pun kop ye ki ra ka bor ka ding men sem ko trai ba ha ba kin yo ye ka ding ka jong men sem ko trai kin la ko trai ban ya lam ki pai lang ki jong me ko trai ha ka jing sisa ka tien ka jong me ko trai ji su ai ba ta ka ding ka jong men sem ko ye ki nong sarai jong ki balang ba kin la ban ya lam yo pai lang jong me ha ka linti ka jing sisa ka tien ka jong me trai ji su ya rap ki ko trai ba ka ek ba ki le ko trai kin yo ye ka ding ka jong men sem ko jong me ko trai nga duai karpang ro ko trai na mata ki reunge jong ki balang ba pher ki ba hako kini ki sngi ki por ko trai kila dap si share kini ki nong ya lam bakala ko trai ba bon se no abangi nang ni start ko trai ngem la ban shampang ye ki bor ki thap ki jong bom man ki ba wan leng ba ki nong ya lap ki ba pher trai ji su ai bor kini ki reunge ki jong me ko trai ai bor ki banget ki jong me na do ki khalung ha do ki rang ba ha do ki tamen contation rang ko trai ki samla kham tam ko trai bangen yo si sha ka ta jing start ka baname ko trai bangen sngo tho si sha ko trai
ya ke ke bawan nak sur ke jome bade ke ke bawan nak sur ke jom baman kham tam ko trai ya rap bangi ki banget ko trai ngin snau tho bangi long ki badap dak ke tien ke jome ko trai bade tang ke tien ke jome ke bangi la ban jap ki bor ko thap ki jom baman ko trai kom bama me ko trai jisu me jap yo baman nak tien ke jom khoi ke jome ko trai jisu ngat wai mero to pendap ya ke tien ke jome ko trai haki dono na ki jumbo chupur khat jangi ki banget baro hame ko trai ngadwai hame ko trai hagane ka poro na ka banta kane ka jingpang khlam covid ko trai kabala sar salan sar ka perthai kabala bam do ya bon ki min sem ki bakor dor ko trai dan na pedang jangi ko trai ki bam shimla itho ya me ko trai kila do la na e ya ka jing em ka bam jukot ka jangi ko trai jisu ngadwai na ka banta mangi ki badang em ko trai ki badang dan hagne ka sla perthai ko trai jisu ngadwai hame na kham tam na banta ki banget ko trai hame habakin IT la ka jong ka jing em shame ko trai kham tam me ki tu ki bala yo ya ka jing pang ko trai to is ne ya ka ban ai bore ki ko trai bakin wa ya ka khmat jong me ken phai ko trai ni kelen ti bam man jong ki ken phai ya me ko trai jisu ha ka jing thia pang ka jong ki ko trai ken yo ya me ha ka download ka jong ki ko trai la ka de ya ki ya bakin dono ya ka jing em jong ki kila yo ya me ha ka download trai jisu la ka de ya ki bakin yo ban ko ban khia to ai bakin long ka sakhi ya me ko trai shaki we pat trai jisu ngadwai na mata ki to ki bam nget ya me ki bam padi tho ya me ko trai to is ne ya ka ban ai bore ki ko trai bakin shash kore ka tien ka jome leng ba jong ki shakri ki jome ki ban le ya ka ban sa me ka khubor ka jome banyalap ya ka jing pedem ka jome banyalap ya ka ta kerteng ka krau ka jome ko trai bakin yo ban pediang bani tho ya me ko trai ha ka jing em ka jong ki baka de ki ko trai bakin te ba melong tang ma me ble baki de ban mane ban dems em trai jisu ngadwai ha me to is ne ban danan ka ko trai bat ki nong sin shar jong ki kari ka jong ki nong sin shar jong ka India ko trai ki hoy trai jisu khamta mi ki nong sin shar jong kari jong ka Meghalaya kem long si sha ki trai jisu kita ki breu ki bambi tho ya me ki long ki breu ki ba i tho ya me re trai jisu na mar ka ne ka spa bar ka boram ka bar kila dan khama jong kila bo ya me shaden ko trai kom ta ki wan ki jeruat bar ki jinguri ura ka ne ka snong ka thau ka kari ka jong trai jisu ngat wa ya me na banta jong ki to is nei ko trai ya ka ban rap ko trai ban pen kan do ya ka download ka jong ki ko trai bakin wa ya ka jing start play ka jong me ko trai shwa bakin a ya ka no ka decision na ka banta ka ri ko trai to ai bakin wa ya ka jing start play ka jong me ka jing start breu ka jong ki trai jisu ngat wa na nam ta ki nong sin shar jong ka ri ka jong ko trai ka ri India ki long ki ba mi tho ya me ko trai jisu to is nei ko trai balang ba jong ki shakri ki jong me leng ba ki ba nget ki jong me to pen i ya ka bor ka khrau ka jong me ko trai pen i ya ka ta ka kamba ka khrau ka jong me ba ki ne ko trai ken tep ko trai ba me long blai ba thau ka beneng ka khando me long blai ba thau ki ek e beneng si jrong me long blai ba thau ki ek e ka khando shpo me long blai ba thau ye ngi ba ro ko trai ba ken tep ba de tang ya me ba ki de ban mane ban dems em ko trai jisu to is ne ban pen kan do ya ka download ka jong ki ban kran ha ka download jong ki ko trai ba ken phai no na ki blai thau ki jong ki ba ken pediang ya me ko trai ngadwa ya me ko trai to is nei ya ka banya rap ko trai bakin la ya ka trai ban ITL ba si shame ko trai bakin ITL ka jong jing em ba si sen ka singe ko trai kari India jong kan long kari ka ba itho ya me kari India kan long kari ka ba tip ya me ka ba mane dems em tang ya me ko trai ngadwa ya me ko trai na banta ki reunget ki jong me ki badan kari India hi barok ko we ha ki kendang kan shrat ki reunget ki badan ki chakra ba pher jong kari India trai jisu ki dan bon na ki ba shong ha ki jing ear ki jing tiang ko trai ki ba shong ha ki jing jaga ki jaka ki ba shapen si tomben naman ta kerteng ka jame naman ta jinget ka jong ki me ko trai jisu ki dan ka jing tiang ka jing ear trai jisu ai bor me ki ko trai ba ken sngo tho ko trai ha ba ki do no ya la ka jong ka jing emru ken do thang ya ka met re ka min sem kala dan bat me ko trai ka min sem kan shat ka men bat me ai bor ki ro ko trai ba ken sngo tho ba ken nam tiang ko trai do pendame ke jing tiang ke jis enaki re ai bor ki ko trai bikin la ban yang scam ma ke jing ke jing ki me kat bakin lagi jing ke jing jar ki
kiba wan haki kinang yele to ai bor ko trai ki bakin la ban yele persha ki bor ba thap man ko trai bakin um phai dia no na ka jinget ke changki me trai bakin shania ba me don kat bat ki ko trai ai bor ki ko trai haba ki le ki wan shrum sheneng da ka jingis nei ba ka jing da jing ker ka chong me ki trai jisu kum jo ki shakri ki chong me ki badana ka leng chong ka ne ka india ka chong ko trai ki ba haban mar shbon ki jing e ki jing ele na do ki pastor ki teman basan na do ki rang ba balang chong ki balang ba pher ki badana ka ne ka ri chong ko trai ki pastor teman basan ki badana ka india I baro ka we ki missionary ki badana ka ne ka ri chong ki badana india I baro ka we trai jisu baro ki shakri ki ba mi shaka perthe banyalap ya ka gospel ka chome to ai bore ki ko trai to pen kop da ka din ka chome sem ko trai chome abangi mi banyalap ya ka kerteng ka chome nyalap da ka jing shlor khlem jing teng ko trai namagi te melong ma me ashwa jongi trai jisu to isne ban ai bor si sho ko trai ngi manginang la shisha ya ka ban pen yare pot usam ka hima ka chome ko trai bar banyalam mi ki pai re nget ki chome ko trai hakalin ti ka jing shisha ka ten ka chome ngadwai hamer karpang na matai pastor ko trai iban haban same ka khubor ka ten ka chome ko trai ilong shakri chome ko trai ibala pen jupnan bu ram ya me ko trai na ka por sa ka por habai yen hane ko trai inom yen ko trai marwe in long kat bat me bat ka ega ka ten ka ba mi nak sintur ka chong ko trai to ai ba kan long ka sur ka chome ko trai ka ba me kran ko trai leng ba jong ilong tang tendang pe sawa ko trai ka ten bra ka ba mi nak sintur chong ka long ka ta ka ten ka chome ka ban ai bor ya I kumjo ba kumjo yang I ke nong ngap baro ko trai ba ka ka ten ka ba mi nak sintur chong kan long sisa ka ta ka jing pen kado ka jing pen pai mat bat ka ba jing alam lanti yang I wei ko trai wat ai ba ka ten chome kan si sakot no tang hang ne re trai jisu to ai mangila ban apply ya ki ka jing em ka jangi ka paman la ka sni ngadwai ka rapang nak bata ki samla kristan ko trai ki bala phai dia no na me ko trai ki bala ngop hai ki bonchat ki jing sneu ki bo baman pan thame hang ne ka prathai ko trai ki bala khen sting ya ka jenge chongki sam ya me ki bala nyau sting ya ka jenge chongki ya me ko trai ki la klat ya me ki la boy ya me shadien ko trai ngadwa ya me sashi sen pat ko trai to is nei ban the ya ka ding ka jong mun sem ko jong me ko trai ha sashi sen ban ka ne ka ri ka jongi ko trai na do ki khlong na do ki khna ki samla ki rang ba ki temen ka thai bat chen rang ko trai bat pat kan do ya ka ta ka pa bat ka hak ko trai jisu ba mangi we pi we ko trai ki bala phai de na me I we pi we ki bala e no ya me iwei piwei bala chnai na me ko trai iwei piwei ko trai ki bala bo ya me hadien trai ki nyoban man phai shame kham tam ye ki samla ko trai ki nyo ko trai ya ka ban yo ka chikan do ka chom sem khoi bakin mi ka par thai ban ya lap ya ka gospel ka chome kin mi ka par thai ban pet ya ka ne ka lang kha ka chome ka badang bon ko trai to isne ban ai bor ban kran ko trai ha ki khon samla chom ki balang ba pher trai ji sunga duai ha me to kran ro ko trai ya ki nong shara jong ka balang ba pher trai ji sunga duai ha me to isne ya ka ban dan ka trai ki jing shakri ki jongi ko trai ha ka ne ka sngi ba ro shi sngi ko trai leng ba ki online service leng ba ki yen ki sam leng ba ki nogi bata ki bangi shakri me ko trai to isne ya ban ko bor ki shakri ki chome baro ki basami ka khubor ka tien ka chome da ka ding ka chome sem ko chome ko trai ki jen pan khre ki jong ki kom ki bre ka jeng pan janai ka long ka chome trai ji sunga duai me sa shi sien pa nga IT hame ki ne ki baro ko trai to da map sa shi sien pa ye ki light ki pop ki kang ki changi map trai ki jeng bam nang ban kar pat ka kom ka man ka bre biang ka chome to isne ban yang ini ke jikar pat ke jungi ko trai to ai bikin paisa chake khet ke jing snake ke jame na ba ye kini barang apa na ka kerteng trai no pat em jingi Jesus Christ amen Habatlot ka jing em jonga haba jing kuslai kiban kat papai ngashem tam jing do jing karumen ngatip tang uwe bala yara bon penjem jing ket bakya beu jisu bala shay
sayap alor kadim penang Jisu ulong kajuba Hapreng jing du jing kurmen uan nyara Jisu ulong kajuba Habang adwai habang akot usmo jing ujonga Oh Jisu ulong kajuba Hapreng jing du jing kermen uan yarap Oh Jisu ulong kajuba Habang adwai habang akodus no jing ujonga Natip tang uwe bala yarap Pan penjem jengkit bahya Deu Jisu bala syayap alur kadim penang Deu Jisu bala syayap alur kadim penang Ngi aingu yo blay naga benta kajing puli naga ketin kajong blay bat kajing duai bat kumju ru ya ka khubor ka bangilay osngau lingba jong kajing ruai ngam artatin kilalong ka khubor naga benta jong ilang iwe piwe batu ublay unang karku naga benta jong pi ki bala pendep ya la kajong ka benta kajong pi ublay unang ai bore pi pinang la ban syakri ya u hagi por baro jong kajing im kajong pi Ki para bangit biit hakan kapor ngin poi sakaway pat ka benta bat kata kalong bangin sayo sngow ya ka khubor nagaktin ka jong ublay ya ka ba anwan lam syangi na i pastor jangi Reverend PG Kongsdir ngi aingu yo blay na ka benta i pastor i bala pelat ya ka por ka jong i ha ka ban ya shimbenta bat ngi hakan kapor kam tam e ha ka ban sam ya ka ktin ka jong ublay bat ngam artatin ublay un penan kam ya i lingban jong ni kapor i pastor PG Kongsdir i day i pastor i ba pet hang tay hapo nongpo Berni district i ba don ru ha ka maubu ribhoy presbytery jong ka kasi jantia presbyterian sepngi sa sisian pastor ngi ngechkem ba ublay undon rengkat bat pi haba pin sam ya ka ktin ka jong ublay kum ka balang hi ngi pdiang ya pi bat ngi ngechkem ba ublay un yalam ya ka ni kapor ha ka pamapi pin sam ya ka ktin ka jong ublay Kajing kublay bergerpang ay syaki nong yalam ka balang presbyterian dong semai kiba hapdeng kapor bisitam kesnam ka bajanjar kapor ka ba kumupat ba Kristan salon sargari kasi jungi imsim yo shu ba di long jiseng haging mene jungi tenri hangdi kum gawai ni ki balang ki balaban penmi gi ni gi seng leng ba online service kaba klemar tin kami da gi tri sitam jungi dang yalam balang kenthop na do gi bestor hadu ki temen besan kirang ba balang bat kini gi khon samla kirang ba kid khot jong balang ki balaik tiga mon tiga diang ban penur long ye gani kekam kumba kalayaj menta labun bun tayaw ngawan ra ga jing kublay ga begerpang nag district ke bangadon nong po Berni district bat naga mabu ri boy presbytery sinat sebngi shipi ga balang presbyterian nong tmai boblay un gerku un yarap un krisyan lengbaga ke program ke bapilidan bapilipan baik lenter kini kipor ki banang wanru kumju naga bentah jong ke por kum mengitip bagi ke sengi ke dega NEICC Day of Prayer kam dega batmai ke mengintip ya ka bangile ju i celebrate ru ju i penlong ji sengker pangru ki balang jungi manusnam
bat ken mau ka bangila le khnang na banta ban ken mau ya gi ni ICC ya council beragawai ki member charges ki khot ki balang ki bayidan benta hagani bat kham tam ban ken mau ki jing duai na benta ki kam ki project yang kene ke council bat kumba galong mar de tin ba ken ICC hi ha prothei ka pau kum ga wei ni ki body kadak ba pau sabar jong ga ji tli ki khon kristan hanodis India jongi kiri India bas phang chitei la mingi jongi ban penur long ye ga butra jing Yesus Kristus kwa awang nuot berkata galong bagi bebut bagi bengej hu kin yelong gawe la yethu hangi ya kata dau yo anis kalau bakhat nyau berak gawe ka bi thu bagari jing duai jing tra jing Jesus Christ ka bada nadu doh nu trai kwa begini yelong gawe ka ni ICC ka yang perthai ban penpau ya kata kadak jong jing yelong gawe wala si sangim la su ban long gawe na marsibun ki ji pher tin rei ka jing sisa ka sa ba ngilala la kumno bandon ka jing buram markelian bat mentali le langim dan sibun ki project ngidon gawe ka kam ka ba ngilai sponsor lang bat kata ka di ka United Christian College ka badarang thi umyam ka balatri lebu ka balatri kam lebun bun sem le sekri lebun bun sem nam dagi khon samla janggari ngala berkhat ngalebu jumut kai ke bedaiban kai ke bangi daiban yeslok habukum ke degesngi bagi ken mau yakinong tre jong gini ICC kaladan sibun ki buat syat ke jimut je berkhat jonga tenrei ke bala pendik ke bala khanglat ya ke banyak syafrang na banta ban sam ya ke khubor hagur kom ka ba ngin lej baj syagat hong ban penur long ya ga ka baka an ICC ku ka ang nuot bat kumta ka ni kijing wan ka ni kijing prakhat ka ba shon lang ba ka jing ta jong ka ni ka khlam covid khat khandai kala pen kala ka jimut je prakhat jonga ha bakhat do ban wan ra ya ga khubor sege bangaj ban khot ban yewer bangini yang syutli ban yadai gi beriu na uni unyang khlam besir khai wangitip kerteng kumukabit khat khandai ipara bangej bij kane gari ke por bagas nam ke bistam ma banong bagane kan dei ngilalang ngilayai mental nyau benai mla banong bagane kala dei kajankut jonggo klam lane ba unu khnyang jingpang ulas dang ban yap ni bandu no mono ban tip ba kani gni snem le se kan dei pemban tanggas snem ge besdang jongu le se ge snem ge besdang jong ge jing jenjar na maru neu khnyang jingpang habok ta upendik lut ya baro kat ka bangila ban sengut ho na mar kata ka ge bal ta ya ge jingbut je berkhat kebala khot yanga bangan ra ya khubor bani yo kum gi slok lang sipi gi para bangaj ngala penuhun hangta ban khot yangi beteli ban yada telingin yang ban yada yagi breu na tersim jong yang klam kobit khat khandai hatu balai ban ha ban kren ye gani gi benta kani ke jing kli ke shanru hanga ba balai ba ha ban kren ye gani hatu golong ban kersan ni ke sorgar yegi restriction ke ba ka impose yang gi bangai sigi pat ba bahro badai ban bot renti ke balak hanglat yang gi ban pli yegi menero kawan ke jing kli ke bukum ketaru ngios ngau ha bangian yang sebar salah kumno ki bru ki berkhat haga bede bu nu khnyang dan biki boang ba ka ne ka dei tang ka kam politics bar kata kami
ngam ngai bagami na gijing perkhat besisya tenrei kedai na mar gijing long frustrated bala slam than gijing sakut haying sem la thong baji gi kamai gaji kala penlong yo brio ban penmi ban kuren sibun ki ge na ba umyo su ban le ya ga e ga bau kwa kini ki wan na jing mot je berkhat runga snap yigi skeptik ski bubun nge bede bu nu khnyang jing batai nu khnyang tendai ge jing sisa ka sa ba ke report ki magiyo anaga sngi se sngi kam tam na gi benta ki to ki bisa ta nu khnyang ki belong positive hadu kat no ngi sngau thu ye ge jing long serious ka ni ge jing bang ngala perkhat ye ge ni ngakan mau ye weu sikri jeng bulai Banadu dang kena ngai ban kan mau sepang jengu. Badu tahu dia Joseph. Ubala ya daya geri Egypt. Haga por jongga klam. Kabala nak news nem. Haga por yus im paro. Kani gal penuhun jur iga mensim jonga. Badai ban sam bejik kubor gadi sngila daga longkat bagalong. Ban khot ban wari gi pada bangin. Segi jit liban ya daya gi breu. Nagi tersim munyang klam. Ko bit khat khandai shiwa bangin nya bi shafrang nak ba bangin khot ingilang tongine chuble gi jing dohai atrai bu blayuk pa jungi ba beneng ngayeng nak ma jeme gu pa ba khoj ha gani kana phai sngi trai gan rat meyo iu shikri jeme kumbulong ngakan mau bagas ngau thu biang ngade we hi bang yeng ngakmat chame adan dang gi jing haingu banai ngu yeme ba mal ich ban wat yu nong pop ko manga ban khot ru om tang ban wat ban pnim re ban khot ru sgi jing trailem ye ga kam chame ngakan mau gi por ki bagakti jame ga dan tengkat mele pendon kam yu shikri jame gi babon ki khap ki ba me ai ka han ban yeng kum ni khmat pat lang jame kene ge janmin ke bemenda go trai kan wa gerpat ye me sisin pat wan no shikri jame shi penan kami utang gum getendong ke bemen pensawa rai long gaman jame na mata jong ge por walai bagi ke par ki ban mi nak sintur shikri jame kin long na gajing berkat chong aku mu breu negi de ban mi ki de ban long ku kun na bi kat kum ge plan blai jam he nag benda gajing penim yishibun gi mensim nag benda gajing yarap yishibun gi mensim abukum ge ngepor og snam ke bang ma de gajing jeng jen jar blai snow ye gajing ba jing kerpa syukur jam he namaru Yesus Kristus gerpat ngedwai banag bentag buram janguru amen teli ngin yeng ban yada yaki breu nagi tersem munyang klam kobit khat khandai ki para bangej beyej ke sorkar kadan sibun kijing betai ke bayarap yengi naga sungi seksingi naga por sagapor kumno banle hag benta kubukum gene gisngi ban yada yalade ban yada yiki wairu nagade ge jingpang ge bisir khai jongnu nyang khlam ke bit khat khandai kai ke belajia perthai ngimla ban len je ge jing sisa begitu ki balangat hagade ge jing jenjar jong ge jingpang hoi sibun nep ding jong ki lala ban yo jing lai im biang nagam da ban sakhilam ye ki wei ban yethu kumno bagajan jar bagi sitam kemet kemensim kepisa ke jengdon habunu nyang wan ban kata haki katno bagalenga kepisa kemensim bom yo ban ye kendu ye gi khun bom yo ban kendu ye kemi gi pa gi bahing sem kawan ke jinglong marwei haga jeka balaset slung yaki kawan ke jing sngulang marwei haga jeka basumar yaki
kawan sibun kiai bepen perkat lagi ban ngaingu yo blei bahabayo sngau nagi bekum gini ya gai ke bekikima da gejingim kaya rap yang nga bagai rap yang ngi ban sngau tho ya gejing shirkai jong gejing bang ban ke penla ngi ban shim seriously kumno ban ya ban yang perthai ban ya da ya de naga ni gejing bang ho shisha namar bagai jing bun panat kapor kaba uneu khnyang ulakta kat no gala penlong ru bawat gitu gi bamngat dah kena gejing pangru kila syak jenjar namar thung baji kekamai gaji bamyo su ban lik trailik ta kani gade ke por ke bistam ka bahabang perkhat marwai para bangai ngasu aingo yo blai baudang pelat isi bun gi mensim ke negeri ke sijungi khat wei lak lajan khat wei lak ai heduk menda ke khlimat bungyeng kat kum gerpot gi mensim ki lalik no nasla perthai hagakti jau khnyang kabit khat khandai tang nang ni nari India jungi ulishim silak sipo jartam badari ke sijungi ru la dan ki bunu khnyang lishim no ya ga men sem jong ki bat ken mau gitu ki por kumno ha bajia ga ke jing dia bagawan ke jing sngau ke ba pher ga ngri jongi ke jing sngau ting kawan ke jing bom sngau tenat su ke jing kenduk ban ya kenduk para breu kawan ke jing sip ting hagi sinong gi thau bat kham tam mang de sor shlong jungi ngai ngo yo ble buai ke jing snat ye ki briu ki bola ai ki jing tip jing sampang ga beide ba ga lan hi kot ke khia ke balai rap yengi ban tip bat ngau tho bengin la ban yada nau nau khnyang jing pang hababut tikna baha ye gitu ke jing batai jongki kadon ke jing yarap ban ya pelat ban yada yengi nau ni uknyang jing pang ubashir khai hadu kata ubah kata garu kam ngim ubangim la ban tip lani yo i bat ngau tho tikna yo ngitip bawat ke mesin kiba kitiar ke bagi pendan kam ban tes la de kim long ki bebyang janai baha kim la ban tip ban yo ke jing tip betikna la don ne dan nu khnyang hapo ju breu hapo ju tu besyates ladan bun gi por balakum yo pen bana bakla hang ni ri jungi ki bamdei ki bolong negatif ki penong positif ki bahadinar sngi lai sngi ngiliyok sngo bakil kelalong negatif no kat adu bekelalong ke jing biria habayat bayang sigiri sagi snong gi thau bunu khnyang jing pang umdeu ba dukia do kat tahap ke ban sim ye mensim breu batang arsngi sisngi arsngi ula plat ye breu kena gijing keren biria gami nama arba bakla kerisok bayo hagapor betes bagajing bakla kami nama arba fail le segi mesin bambyang gi mesin betes lagi tiar betes pada bagalong kum tangis ngau thu haduk kat no kejing ma jau no khnyang ubalak ban buri ila di haduk kat tan para bengej bi uknyang covid khat khandai umdei ki isu bengin syania bengin i tang haga sarkar ladangi i no ya gede isu covid-19 haga jing persam jong ke sarkar ban penbaik perti ya gimlang saklang ban ya daha ya gibreu ban thau galat ke lenti kumno ban pelaj nenu khnyang ya gibreu ngin sayo i le sai le sisni ngin sayo snoro keleng saudang buni uklalong tangkum ke political issue bagi political party le se kin sim kebu bania kiu bani hier ke thau sarkar kala ban long hagring state jongi
Lenai ki wai stedru. Kumbagalong ha US mentah. Ke United States mentah ka don naga por baga jit, baga penkrek ban jit yu presiden jongga. U COVID khat khandai ude ga isu ban penklem yu presiden bemenda. Ban unde ga isu ban kentiu. Ya uno laga kentiu thamai unu presiden. Lani ya presiden berthamai. Bangim la ban tip tan boleh berthok sun no briu. Ban kiu geti gi kerdan. Ten rayam la len je jing sisa. Bo COVID khat khandai ude ga isu hang tei. Ubalak tak ya ki briu. Kat hadu ba. Ki niam, ki rukom, ki jing tip kijing persang ban mene ban syukriu blai. Ki kelalong kulmar gitaru. Kumbagalong mentah agri India jongi. Nasngap ganius mene jan mit. Menin jan mit. Kumno bagelajah Maharashtra. Kawai ke political party. Kepersak pling mene kepersak pli gi temple kepersak pli gi mos. Kawai pada political party kakuak ban peli kepenki pak mak pat kini ki huri huraki iu au ki bengiok sengau hakeleng saudong ki penhiar ki kentiuru kesyong hagi beriu ya gi jinget jong ki benget ngiok sengau hang ne ri gesi jongi dan ki besengau kumbaki krau go jinget Belai yudu kenyang. Ngidanu belai. Dan rugi besengau. Dan rugi bah. Perkat bah. Kitu kiba. Kersahan ya ke sarkar. Kiba kersahan ya ke restriction. Kini kiba dia terlalu kejengit. Dan kiba perkat kumtahar menegeri jungi. Dengan ongko para bengej para Kristen geri. Kasi jungi perkat arsin biang sengau bah perkat arsin biang haga badi bat kene isu ngayal de ngadan kejing sengau mensim ba kene gesnem kejing syaga ditang kejing sedang ngam yo ibu kenyang kebit kat khandai un ken riakno naga percaya urusnem balai segi sem kebijan jar ngi kadak sa Ahmad jungi Menubala ban tip ba, kumbang gektin ke jauh belahi. Bagane gede kawan no kapor haga bahan. Kijing stang jong giye ki bau belahi upen temai yang bertai. Kila ban stang, kila ban long mentah. Kabaga Bible ada keren spesifik kumbang ke Bible, kijing stang jong kijing janjar. Menubala ban tip bakal ban long kum taruh. Ngamong yefi bagadai kumtah bagadai kadai kijing sedang jong kijing jenjar kumbangalong ba kabal konform yang kabal Arab yang bangan keren ye kadai bentah kabal khot iwer yefi syagijing ye syaga kumno ban yeng ban yele ban yada ye gibriu na nagi tersimnu nyang klam ko bit khandai bau briu ubalai mensim yang bangan keren ye kadai kijing sisau du jesep Aku aban highlight dia sang kejing ibu beriung. Ujasep kum mengitip naga Genesis senang besau puai heduk saupun nyau terkayat. Udeu beriu ya bau belai. Usupen mi kumnor hari Egypt. Naga kemat jong ginong Egypt hi uberiu busumi kumnor. Hagapor kabang. 4 kitia kibriu ban tip sepang ke ban saja gari jongki. Dei tangus mu bahaga jing penuit jong gajing pos niu. Uba kumnor la direct iu dagi nong tre jong ban khot iu Joseph. O Joseph dei hangta bu Joseph sumi bloj haga jong usim. Haga jing bam tip jauh pat ba usim jing bam tip. Bau neu beriu ben baniat ho ke gaman saja hagari. Kadai ke jing kerku ya geri Egypt.
Bami unu briu la umdeu nong Egypt ru. Nampak bani tu detail story neduk budang rit kumno bala penpai usi Egypt nama ngitip tikna bahai unu briu. Ngeskwa ban sim tangi ke benta ke badan yidei. Bat ke klam ke balajia ke por kum begia ke negeri cui. Ngaperkhat yeu niu briu habo batai ke jing pos niu jong Joseph. Jong Faro. Bodeu belai ubalap supendan kam ye henrei ublei bekeren. Ban ye thu ho Faro pe nyosnen kan bah bat se nyosnen kan sneu. Mla ban ti bu khnyang ko bit khat khandai. La deb dan mano balio i. Tenlei bangim syamyo asengau bangim tip. Bahkan saja kan ke kelam hang ni. Ki media ki biyathu yang ni ki charge iwe ki charge kamtam ya government of China. Kum bagalong kamtam naga media ke negeri jungi nang nen India. Ki media na Amerika ki ba direct ki charge ke China. Na marga jing bom pentip beriu ya jing sirkai jong ni ke kenyang. Kabala mi hawuhan hagari jongki balas dang na usnen marjar kha khandai. Karijib ke danbak namar bluj wan mi ubreu ubakim tiep ubayet hu iki kumda. Bat le sedan ga bau sim pharo jong tu por. Uba anda habalayet hu ubakum katakan dia. Ubalale yo ino dagi kmat jong yo Joseph. Badayu ni uban yarap ban bu bej burti ya gari. Bakum tahi endah boleh persang ban konsol ya gibriu jong igi menteri jong ule shimya garai ba. Kat uni ubalala ban pentip kumta ya ga ban saja. Undai tang uni hiru uban kontrol uban penian nang daga bhagam yat hagari. Para bengai binga perkhat yu Joseph. Klemar de tin uken mau ya lede bu du Hebrew. Bat kum bafiti bu Hebrew. Ki Egypt buat tang bania bamlang ru kim tre bania bamlang. Utip tikna bu du Hebrew. Tendai ka wan ka ofar kumta bun kiu hagen syuki ke bekrang. Ban penyat baji ke negeri. Hagawai kalian lak banong begini ginong sun jong gijiu jong Hebrew. Ladami na gijing perkhat ke besniu jong ulam da deu mensem jau bleu besyong hau. Unjin dala kerna ban le ya gai ke bu Faro ukwa yu bun le. Ladau syong yu Faro ngalaya thu ye me kata kam la beng. Ban ino ya gari je bakan kolaps. Namar layu la dagitip ru la dan banang ban peniat ban bu baik bu renti ya garin layu gijing tip ki sakut gijing tip long ku mengirai ya genong rai klem implement klem penteri kam ya ka. Joseph rukum tahi. La dau su amno yu sim Faro. Kala abian gijing pentip jonga ngam trek ban kiu gede gisuki nama ngetip bagi le jonga bagi nong Egypt kam long. Tendai uniem hatu kwa ban sim gabu kam dei gumda udeu mun sim jau bleu bolu control yu Joseph bakat ka bami nag sentur jong dag jing sorit ka bati kena ka bangis ngotho kolong ba deu bleu bolu keren updang ya ga bau Faro wang bun syang haga khet kam hapo yus im Faro naga mentaban sim ya gebor ban bu bej burti ya gari nang menta khat saus nam thit ngila dang yedan naga kam laisnem sansnem riusnem do laisnem sitem artem riusnem kala jerong palat yani Pinong
hagi kam menteri ke kam sorkan sansnem bala syakri palat shiphausnem artem shiphausnem utaw la dew satar u Joseph khat sausnem labu yu bun kontrol ya gari Egypt ulap dengus ngauto bagane gadi ke kam ni ke berit nanor bas niu lupa ke jingi dai bagini gibreu bagle luk daun lupa yu kan jahe bro le dai bandan ke jing berkhat are le dengan sim ya gani tan baklat jak hak ta la le tendai kata ke jing snouting kam don mdan ru em ke ban pen snow yu ulap diang ya kan kan prabengej bej ngasnow na markata ban khot ban weri ngi ya rengkat baga sarkar ngin krisyani gibreu ban yadai ki nau nu khnyang khlam besir khai ukabit khat khandai kanom dei bangilong program menem kanom dei namar bangilong ki ejen jong gomenem rei dei namar bau bleu khot yangi ban yadan lang baga sarkar ban krisyani ka bukum gene ngepor mono ban tip bala dangile gum ta manor nak dang jongi ubleun ra ya phi haga jaka ka ba phim poi berkhat ba phin klalong ge jing men toy om tang ya la ge ying ndai ya gri ge jai bendu ya ge balang ka ba phi ban shagri ya ge niam ka ba phi ban mane blai mono bala ban tip bala phi ay ge tiga man ge tiga diang ublei unra ya phi shage portion ge ba phi mala ban mudur dan tang lai teligi ai ki bangila ban snau tho ke bengia tip lang ki bengia menjur lang kumno bala ban yada yau briu le ne yela de no khnyang ke bit khat khandai kan ka baning kong ke de ge jing le khot ke sarkar ngi snow bag pen mena bala gumno dan kamban saj jigikti shwa habar shwa bandrung bat anda lebih iru mentah ying mene shwa bangin rung mentah ngi sanitize sibit nang ngilami ngi sanitize amdei bi impose government bala dan ngamut para ngai la de fisim ya gane bade bi impose government pila bakla pile ban smut ho ba pile ya kata namar ba fitip biang ba dei ban le bapin long safe bagi wairu kin long safe dan di perlog ya bengadeng mas menga ngam kwa bandeng nding ngedeng namar ngeting pulit surak prab ngej bi la da fidan ge snow kum gata fi fel fi bakla fidang septing gi breu fim septing yo boleh ndai la da fideng namar bapis ngau thu ba piada ya la dia ba dia dai gi wei kata kalong ge badai la kham bha ke banom dem ke bi le prasyak sendan ni la vidan jing sngo badai maki be penbori phi ban le gom da tin rei ngai thu i phi ba ba nga khot ngawer bangi de ban le gom ta ro namar balai ba badai ban le ke jing le khot ke bible ke keren ya kene ke bible sibun gi benta ke keren sepang ke jing le khot bala ke dau direct nam ta jong ke ti ke jauh boleh ke keren kitab baar Samuel ke nong ke baar fuar khot baar fuai baar fusan u David ukuran de besar the Lord rewarded me according to the cleanness of my hands ublei wai kan nong hanga kat kum ke jing khot gikti jonga kat kum ke jing khot gikti jonga namar kata prabengit ken mau ba ba pithet je gikti mentagi por covid mdai bimpos government ke de balong ke jing sut ho jong phi bo blei ru khot i phi wang banga reward ye phi bagi khot gikti jong phi nam ju klet ye weu ri rang ba la khlat no haga wei ge snong uki ong tau rang ba ju sum
Tenrei khari khriu thet dikti. Khari khriu sajjat. Tangkit jat bagi kti. Sum yu sum. Usum sisin si benai. Kekhana ka ngetip sepau nu bru kolong usum sisin si benai. Ngalio iu dak mak la jong. Tengam nut ban keli bele bu le kum taru. Baga bepela kolong ba jupang. Mjuti boleh di dawai, mjuti boleh sim dawai udah beri uki orang senang. Naya keren ya wan doktor, ban wan sisiolog, ban wan mat doktor, ini wan hospital. Kisngi ki buyap, syuti buyap, dan jingpang. Tidak namar bom semlara doktor ngimtip, lawyap naga hat atak nih kedon kedon ke jingpang hau. Tendai ngasi itu ifi kijing sisa kolong ba. Ubriu bakhari-khari uterkti. Hagi jingim jeng uwal ada uklem sumru kiti jeng u kikoi ben. Habu trairu ko kikoi kiti jeng u. Bat mentah habang ngesem ya gede ktin ke jauh belai. Ngakan mau nuru rang ba. Ublai u ai kanong haki briu ki bagakti jeng ki kikoi. Udah biru ngayok ganong na ublai. Namar kiti jonga. Kilang je berkhoj. Lakon faham ya gani keketin ke jauh lagi. Ya gaya ke bala thau Samuel dak kitab Sam nong khat ke kitab Sam ke jingruai Sam kitab Sam ke ni ngilak benong ke jingruai ke bakhat phra ke nong ke bakhat phra ke dekhot ke bar pho sao. Kitab Sam ke bakhat phra ke dekhot bar pho sao. Ke ni ko ong ke ju. Bau trai wai nong ina kat kum ke jing khoj kiti jonga. Rem day dan gini, ujo, kalau bakal nyau dukar bakandai, hak kita ujo kalau bakal nyau dukar bakandai, laong bau tahu bakujik ti, unang yo bor, unang kam klan, nagapor sagapor, utahu bakujik ti, unang yo bor, bad unang klan nagapor sagapor, kejingkoj kalam ke badan kam. Kejing lek khoj kalam ke bakham dan kam. Ke gamen ke batai yang ni lengba ke pat men jong ke koj ke khia. Baga bahasibun ban lek khoj kerem ke bej kesum ke sat badan kam pam pendap. Ha bukum gini gipor. Tadi ngiltip na gepor sagepor kham tam ha ke balang jongi. Ngakan mau banduk dangrit lada tip nengkong sepang lada batai ti kena bru sepang ke jing lek khoj dei jing bane. Ngakan mau na do dangrit ba kinong hi kai Sunday school ro ki batai sepang ke jing lek khoj. Ba dei ke jing batai jong ki bal penlong yangi na do badangrit. Kumno ban long ki bru ki lek khoj ke jing em. Ke jing lek khoj. Ka ai ka bai nong yangi. Om tangga ke por kubit, dari silenter ladangi long jibril ke belak khoj. Kedai namar kata bengi namberat pathar bengi nambiak pathar. Aingu yo blei ba mentah ke juk ngilas dangwan kena gijing sengaut ho. Kerabat hospital jungi ke benginya menoh ke por bedangrit man lagi kendong jongka ke basyur sawah hanya jebok sudah. Mentah kelas dang man khoj. Kisinong ki thau jongi ki bebon ki kot ki slag ki plastik mentas dang ban khoj. Ban ngai ngu yo blei ke jingwan jong ke ju ke por wat na mentau no khlam covid khat khandai ru ngai ngu yo blei ba. Uneu khlam. U impos hangi bangi de ban le khoj. Ngim de ban bret thlai ki kot kitla bangiya ngi yeng. Ngangai kan yanap sibun. Kam tam ye ki jinglong dang bi jongi segeri jongi hab ong kum ta namar ngasem biat kali ye bot ye kali ter teng na kali ki bret ki jebo ajaban jong ki sesurak kelaban nong ki plastik kelaban nong kanong no bagi bam la bret be sesurak badon ki bom lek ham ne habayo i ke khmat hasor tang sulaj na ke sor lapoi sigini ki khap sor labret
kabumut berkitip kitip bomlong banle kumta tenrai gila ai ngộ yêu beli bau covid khak khandai Ukraine ukhot dingi bangin long gibriu gibale khoj bat bangin be shegri gijing long khoj bangin nam wanra ya gijing tingit gi surrounding jong gi sem jong gi sinong gi thau gi jong gi saudong saukun lada ngibut be strict ya gai bag government gi impose gi por sepang gijing le khoj kum no ban le khoj kan yarap sikat dai ya gari jungi bakan kelalong kum gi we giri ki batikna ki basai hagani galiang gani benda kidan giri gi bang kidan gi ri gi snong gi banglio banya ki basisha wa tam kondok jing pro ilu mio i surak ndi hangni hangi ha compound jong philap todong secret todong biri kumne phi i pisar phi pen khoj sibit la sai tu bian kepeni bangim pat nang ban buram ye gini jing long khoj ngakhot ngawer namar kata bangin long ki breu ki bayada ki berfikir je lede namar ke jing long khoj kala ban yarap yingi kektin jong blei ko ong ba ubadan ki berkhoj udan ka bai nong ka bar ka bangitip pat ba ke bangila ban snau ho ngam keren ai ke bethamai ban yada yela de badi giwe na ge jing pang khlam na ge jing ta jeng ge khlam khat khandai ka dei ge jing pen mlin ban le ban bam deki gi dagi batei healthy habit jing pen mlin haki ki batei ladang mlin banle ya gani kani kala dai gepor kani gersnen covid ukhot dingi bagani gani gepor le te file fide banle mentah balada film mlin haki ki besneu i mentah fide bani pen mlin no haki ki batei kaktin ga jang ublei lada keren sebang gejing pen mlin ye gi batei ya gamet bagamen siem tang na kitab santri gi beskhmat ki kitab an gi beskhmat jong ga bible ru la yo lut baro kai ga bade ban ban kai bom de ban ban kai ga bade ban le kai bom de ban le kli thau wat tang gi ji dai si ying si sem kum no ban ye behave ru ga ye tho Suskosi kalong ba kaktin ga jang ublei hari gesi jongi katrikam tang hagi benta ba katrikam tang haba kam ten khu bat ngi anda bagi ten khu bat ke jing mlin ga bangi mlin besneu ke bangi jule ki jing mlin bom ba ke bangi jule ki jing mlin bom itnat bangi jule ki jing mlin bom ke bom dan buram ke bangi jule ngiri itngen culture bagi culture jongi kalong kumta tingi klet no ya ke bible haga jing sya dan dala ade ke por ban ya keren sepang ke bible pat jugi breu ke ban yang banong mi wei dot rum lei ban pendu nak tin ke jong lei i wei dot im dei ban du nak tin ke jong lei nei tang sui dei tang sui dei ki benta ke khot ke tin ke jong lei ke bekran persya ya ki benta jong ke jing nen ke jingim tangkat tapat gadi culture jongi krau blei ne krau dustur jongi kawan ke jingkli ke jing penmlin haki ki batei gaktin ke jau blei ke khot ingi bengin mlin haki ki batei ke met bagamen sim jongi bat kini santri kitab nganam kedau tang nang no namar nadu besdang Genesis hadu kitab Deuteronomy ki ho benia bah nadu ke bam gadi kurukom imurkom le ke jing ke akor ge buram la ying sem ha gi de ying sem
bat kilok ki jorok kum jo ke tin ke jo beli ke keren ba sipan ke jing melin ke batai ladangila but ya ke jing sisa hagar kom ka bang strik kum strik ke ke snem arjar arpau kan wan ke jing kela ke jing im ke jungi kan ke jing kela ke ying ke jungi kan wan ke jing kela ke im lang sa lang ro bat le si kan thau ko dur ke betmai ya geri ke jungi na penuhon ni ke mensim la jang habakan mau ya ke tin ke bang kiai barok ki jiaban bah nag bentagi bi jiu boleh ukobit khat khnai uwan jia ban pen bahai gi bi jiu boleh wali sungut ho bakla perlok ke tin jiu boleh ke keren ke besai bagi ai gi jiaban pen bah ya gi bi bagi bishop ting ya boleh kabalai bagi bakhat do habakum gede kepor ke bangimla ban ya dan ye song sibun kepor kabalai baga bakhadu gede ke jingpen ye jengai ke jingpen ye jengai iwei na iwei pat ani gene lele ti la banong bagade la kala ban wan ke jing berkhat jong gibriu ba kani kala ban kala kani kala ban long bakam wan no boleh marbun sin ke khot se ke jing ye jan ha ke jing ne ke jing sngau tho kristan jungi ke jing ye jan tenrai ngile ban sngau tho kumno kamut ke ne ke jing pedih jengai iwei na iwei pat ka government gong simitar siteng iwei na iwei pat pide ban yeng habadan hakanok no jeka ka bayidan lang lagumno khampaji bar kejing sngau tho kolong bakal er ga bemi na sentur jonga kanamyo ban rung sega sentur lane setleu kumut jongno re jongno namar kala ban don ke kenyang jingpang bagatu ke bemi na sentur jonga lane nauto ubiyeng sendak hajan jonga namar kata kedau dei ban kiar kejingnya sendak jingnya jan boleh hap kiar gumda ngimkir tang itu gimana positif kan lek sedang berperkat gumda para mungkin bi uniu nyang covid khat khandai nyang khlam lada ong bu serkai hadu kata kedai namar ba ngimtip udan nemdan bau tu beriu ngidan ngiyeng mene udan nemdan hak tu kejekah ke bangunan mene ngtip te kemelawang mene bersedang ba wat kitiar bates bade bates laudan ni umdan hau beriu lada kimlong ki bajenai ki babiang kim na atip kim la apen tip bangi ke hagukom ke badai tikak notam dagi khmat beriu dagi jintip beriu bangin tip nanong ini ag jintip babiang sitam mantip mana badan kenyang mana badan kenyang udu kenyang udan tip kejintip bengiyo nagitu ki balamat nagi expat hagakot gekhia kalong ba wat kitu ki bakit yunu kenyang ro dan bun ki khep bahal de kimtip kumban sukun mau tur doktor berkhlat no ong negeri jungi adu mentang ngim tikna ka jingtip ke betikna direct ke bawang ban nang tawa ngim tikna nang nuwan tu kunyang kumno keliyo kat hadu ba kelesim mi mensim tu doktor kadau ke besir khai kadau ke belai bangi ha ban yeng teli ban yada ya gibriu nu kunyang jingpang kadai namar bangim tip tikna hang nu don bat nu don ban nu syong kumno nama katangin kier ngidan kam ban perkhat ban puson haladi gani namar kata ke jingpan jengai kalong ke badan kam kektin jauh beri ke keren jingpan jengai wali perkhat bah kektin jauh beri kam ong ngai ke bedi bagi jingpan jengai
Kawai tang bangin ken mau ke sitiu yonis ke benengkong kalau nong baar rekhot bakat san ke keren gum ne ki bai jaga auria perthai ke jingi yuk pa kam dan bat ki dengan bu ke jing kelipat pitip mano ba auria perthai mano kita ki ba auria perthai mano ngimtep ngimyo ite mano tie kita ki ba auria perthai ke bagi jingi pa kam don ke sidi ke baar ke bupol tho si ginong kurin dong bendir khot khat sao uang ko hok kam yolok bat ke bam hok ubri ba hok gum de ban yolok ba bam hok le pitip mano ba hok mano bam hok mano ta ubri bam hok bang haban kierno la dang aslo tho bang kale ba hok mano ngimtip hasim nang salan vinam tip wan sedu seying ru vinam tip hi mano bam hok vinam tip de le ru para ngai ko para kristan be ladang im nang ban tip ladang im snau thu ladang im tip thu ye ki rules jong ke jing pen ye jangai i we ne i pat ngilej ke jing yem ngingat hau kunyang klam ubusir khai bat le sikala ban long ba ubakam sir khai ru apa berkhat ya gani ke jing bam tip jongi ke ji dei para breu utra jing Jesus Christ betip thu ba yang ngi ki breu ubu ka wei ke tin ya ke bang Matias urikot keran ke por ke bagi senran ki keran ban ye thu bau tao lâu đều nhuột tao đều câu tang bagi song lang ngin le gum no pani khlat di ki gum no utra jeng Jesus Christ wong Matias nam khat lai khat ban khon dai i ki mat ya san lang wong i ki mat ya san lang bele wong gum da la de dei mo u na maru tip ula ban le ndai hanga phi umai ka bor bangin le bangin phot yu nyut umai ka bor hangi namaru tip bangin mi thu mano badai nyut mano badai ko mi thu ngi utip bangin mi thu na kata ka dau umai ka bor hanga phi bangin le phot nyut mangi dalade phot usuang toi ke mat salang bat nyut bat ko kabumot ba manganga phi ki bidan lang hap start kum no manim hap snau tho kum no manim la dangim start hi ngim snau tho hi kum no bangin kondak ya jing yai len ti le jong tangkat tangi le mlar ban kendang ni no mlar ban khnrai no ya kum gi bestat na dau po long biang ya kum bestat da siu spa ya ge por na bagi sngi gi long ge besneu ketin ke jang ulai ke keren sai ke jing pani jingai iwei ke long ke badan kam dang bagi dan girul sejing pani jingai pasarkar kampung pani jingai bau tei baru perlok jang pi si kilometer le newat si mitaru nama anda bapi ai ketar babe ahab ya kawan kalong klemekor lalong kumno simitar sitenggong le se hagi de parabrio ke bagtin ke jau blai ke keren yang ye bengin start hagirul ki an beken jablai kala ban long ba in haban pitho ni haban start agda gurukam ba kana mohot ye fi kana mohot ye ki weiru tangba dangkam ke jing peni jingai iwei na iwei pat la dangila ban peni jingai la gumno san 10%
Nagatu kajing mau tu kenyang. Kalau kendri lupa nangi. Kenyang kebit kat kendai. San 4% nagajing mau kepada hu kalau kendri nangi. Haba. Ngi penjingai. Nakilok kijor. Ngitip ban penjingai. Habayat bejeng. Habayat hayo hat. Wat lệnh ngop hagajing sengau kemensim. Kabemi nagatu kejing sengau lang frustrated. Banong ba. Mdan kam le kum tau beli hiu tip ye gani kejingim jongi. Badai tang ki bom ngej ye beli, dai tang ki bom shifting ye beli. Ki bebut ye kejing pha jong sarkar. Baro ki ye ki ba. Kesok syo jong kim lang sa lang kum bagade banlong. Kim shim long hi khlem kejing bu bej berhenti uban jerong. Ngim shim ladon hagi benta ke bangi dei bandon namar bangi ko ahi. Ublei bu ingi. Udai ublei bu ingi. Lagalong haga pushan ke bejrong, nega pushan ke betiben. Ublei bu pli galat kelenti ingi. Ngidan kaman buram mi gini. Kijing bu bej berhenti. Baladang ila buram ni ki kai ke bami. Nakiru. Ngidi ban buram. Bat lese gede-gede. Kabab penlong. Dei gede kerukam sengaut ho. Ngangej. Kabala penlong yu Joseph. Banong yu paro. Ngapdiang. Ya kabab mimut. Bamikwa. Bengan kiyo kesuki. Ngan bu bej berhenti. Ya kesepak gap hau jeng gerijib. Ngan bu bej berhenti. Ige badan rijib. Kenang ban bahaban met. Upat lang. Geri. Kata ngangej bagadon hagajing sengutu. Kejong uni urat ba. Ubri ujong ublay. Ngai ngu ya ublay. Nau niu balalong model kejengim. Ubri sisa. Om tang bu pelaj. Ia ke musim jong inong Egypt. Pelaj yagi khuni Israel yagi yang kesem lejong. Baru pelaj daga jing daga boj ke bor ke bengio anu. Yang ayap hiru gini kesengi haba pitho naga jing im jong. Ha bangi poi gi situation gi bengi kenu gi balong seriem kumu. Ke bengi dan mentah. Ha gani ke khlam ke bicir kai. Kumbula dan mu ha ke khlam ben nyusnem. Hari Egypt. Nyusnem kena ke khlam ke jing kena ke jing kesnem ke besniu Egypt. Mono betip bapu. La ban long nyau pun nyau snem ro. Unu kenyang undan bat pertai. Ngim la ban tip. Dan dari ke wei ke bangitip ke long banu Joseph. Ngio iya ke jing bom tengkai boj. Ngio iya ke jing silur jong uban le. Habal pha ban le. Bagi ngio iya ke jing itre lang jong ubag sarkar. Habadan kamban le komda. Ubreu ubu mensim nya ublai usong. Nekwa ban khot ban wer nam kata para bengej ko para Kristen. Ya ngin pej kenuksana unu orang ba. Ban ngin mi sigi mlang salang jongi ke negeri jongi ke India berok we. Lada gede bangi dan gi benta jong percaya ru. Ngin Kristen yu ben riu ha percaya. Ban ya da ke jing pangklam. Dak bae ke tiga diang ke tiga man. Khadu ya wai ngako am pen ken mau yangi. Bangim dei ban shifting bangi dei ban miro kum ki waryo. Kasi tiu pol segi nong room. Ken nong bapra ka khot balai san hat balai san balai khandai. Kay thu ba om don khlam, om don jingyap bala ban penia khlat yangi nak jingi yu Kris. Ada dau Kris wi yangi. Kumbau Kris uli yangi. Lada ngirungi ju. Ngim dan kampan shifting. Yang ini mi ini yang. Bandrat dan kong ini. Kejimpang besar kai. Am tang nari jengi. Đây là cái percaya. Ublay nang daw Jesus Christ. Amen. Ngi aingo yo ublay nakabenta kani ka khubor kamamangi ngila yo sngaw lingba jong kani ka por lingba usyakri ujong u bat ngangit scam
kan long ka bor na ka banta jong ilang iway piway kan nang long ka jing pensat bor yang i ha ka bangin nang la ban ya chaprang kum gi khun ki jong ublay but to ublay un kar khu ye pastor ya ka ministry ka jong i ya ka district ka bamai i pet ki balang nang ta ya ka presbytery ka bamai don but kum juru ye ki sinat hi barok ka way but to ublay un kar khu ru ye ka yeng ka sem ka jong pi pastor bat ngangit scam ba kani ka khubor ka long ka jingker khu na ka banta jong ilang iway piway ki para bangit bi baro menta ngila poi sa kabangin penwai no ya kani ka jing syakri ka jongi lingba jong kani ka por bat sa sin ublay unker khu ya kinong ya shimenta baro bat yang ilang iway piway ki balay snok tilang hagaban syakri ya ublay lingba jong kani ka por ngin penwai no ya kani ka jing syakri da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka balay spa khandai phukhandai ka jing ruai ka balay spa khandai phukhandai men sim jonga nang lej ki lum ki badang sa kim long kam kim long kam kraw ya ki way balala jing shep ting bat bom ngej ki ju pen ngej yanga baki basa ki long kam kraw ya ki way ki jing ma Sim jonga nang le gilum ki badang sa kim long kam kim long kam kram ya ki way balala Shepten ban bamgen Kiju penget yana Maki basa kilong kam kram Yaki way kijing ma hakani ka por tungin ya pediang ya ka jingker khu penwai hakabawai no jong kani ka jinges lok ka betiang ka jing syakri ka jong ime tu isai ban pelat ngi ki jingker khu ki bahaba ki bagan sai tam ki jom tu da ai ba ka jing id ba ka jong blai pa ka jing ai ka jong jisu kres bu trailam ka jing slok ka betiang macet bor ba ilam ka bikai jom sim ba khu kini ka jingker khu ki long lai we kin long rengkat ban ngi we pi we kin long rengkat ba ki yeng ki sem ki jongi oi kini ki ju ki jingker khu kin long rengkat bar barok ki ki bedam ki ba mani me hakani ka ri ka jong plan satlak jong ka perthairu na do menta shuduk ki bom jukut amen.